Hai nagaktin ga jong blay. Ya ka ba ka mission Sunday jong ka asmli ka lapan bet. Ka team jong ga jingseng long baka mission kade ka donu jong blay. Kade ka kerteng ga ba kia sibona long ga ba sngewya habha ka mission kade ka donu jong blay. Lada pi perkat balai ka long ka donu jong blay. Haka commission kalong namar badag haka commission open im ya ki muslim ki bakodor ka dono rublay ka ba klitam kadai ban pen im ya ki muslim ki bakodor tang susanar pna yo jesu swaba un IT ki muslim sa ukpa ula pen im yeno tiken mau la pen im yeno ken mau nam Lepen im ya dekat halor gading pernah. Perkat ka dono jongle. Un kwa bakini ki dekat halor gading pernah. Bakin yap ke menswim. Utong we. Ula yap na ke menswim nama bau ben yau Jesu. Kat bau new we. Ula kerpad yau Jesu. Daga bau ya sad baru tu parlok jo bandong. Bandong wat kren kum tau new de wat lui long kum mangi wong upla bolong nong pop udakat bacer kai bro arngut ndrei upla hakmat uto para dekat jung bandong une long kum mangi kakten ga bola kerpat yau Jesu haga to por manong kan mau yang anda me poi haka hima chome haka juga por Jesu angyu haka ni gasngi men long lembat nga paradise Jesu ya i ka dono jung uba ka don ga jing trang ga jing sliang ba Jesu un kan mau yu nda poi ka hima uyo benang pemban la da dono no nong pop haka pertei uba yo ya ka benang klem sashitom deyu dekat halor ga jing pernah commission jong blay kadai ban pen im ya ki mensim ke bakodor ka sub team ka baar ya ka bala penbet bangin ya ban kren ha ga sni ha baro ki pulpit jong ka balang ke jong ble me khala pada sam kin kren ya ka jo ka phang ka ne ka sub team ka baar ka long ka kamram ki banget bandan benta ha ka commission ka kamram ki banget bandan benta haka commission ngai ngu yo ble man badon gane ga jing seng mission Sunday ngaken mau yela de bangala yo ban don bentalang haka commission house name chigar khandai spa nyo punyo ka don ga jing so khon na ki longpa jong ka balang barkata ga jing so khon jong ki longpa ka long tongin perkat bantre mission bat hadin kata how ta hius nem sida kinda spa nyo punyo haga jeseng he kabalalong ha mau senram ngaken mau syakri jong try pastor biar sokia i on yenga alengin yelekai shalendet kate kasnong mau senram how benai Februari ketrik ngalaklet Nilai serta berhabangi songkai si pang halorulum. Ikan mau ya ka mikir hills. Yong babiang tada ka balang ka laitu ye pi ban ye tre ka kam jong ble pi kloi ban lek sakan ogono ka kam ka balang ka pha kamtam sa mikir hills. Kalong kum gajing tenju bat gajing tes singa ban keli. Pidon em ke muslim jing slur saka commission. Ngong ye kata kapor. Kad baka balang ke ibit. Haba ke ibit banle akunta. Badai to usnem. How benai Februari ye kren ye kata bat i.
How benai Oktober ulat ila khot yanga bangin let sorbe sepok Karbi Anglong bakot menta Karbi Anglong ngila let laimut pila juya sneu gijing plala swing an penbona badai ko to snem chi jar khandai spa nyau pho nyau ka bahaka sin ka banang kong ngilet ka wei ka ying kala ka bamut ka wei ka ying kala IT chow try berkata ka jeka jong kita ki IT hadu mentang akan mau ka tik tik ka ying ka bakisong ka jeka ka bengilet kata ka dia ka sunong amlong chwaban poi hamren kat kom gar kom im ki Karbi chatai kim ju sane hajo ki kimbe sunong na gawe ki sunong na pet man hagin usnem bala dep ni wan shahamran na pet don ying shu hanta markile kri sunong mereka jaga hingga tip hadu menta hang ni gawe ka ying ka IT show try Ayo yo blay ya ke commission baka balang gala tray house nem si jar kendai pa prapo kelas dang pat da ka meeting ka ba kerpang ka ba ki khot ka commission board kelas dang na dus nem si jar kendai pa prapo ka ba ka jing le survey jungi na dus nem si jar kendai pa nyau po nyau ka balang ga jong blay kelas dang ya ka jing tray mission hapo Karbi Anglong bat sikiway ki jaka kumala Germany hagajing duway labon tiligi jaka menta ka commission kala yag sa prang katkum ka jingis nay ka jong play kanang manom slim hagane ka por jongane ka jingis lok hagane ka janmit ka kambram kibanget bandon benta haga commission ngange kamlong tmashu ipi ki parabnget ban ye kren ke commission kamlong tmashu ipi ban penken mau ipi hagan ke sni ke commission labon teligis nem kenado snem chijar khnai spa prapo bakala sedang kat be ye commission sonde la sedang ye ka kamhadin nado bala penbek ya ka ne mission sonde man kene ga tayo banang kong jo banai me ban pelong ya ka jing seng ban pendan buram yo blay ban ya kren ya ka commission report ke ba pair ya ka jing al nanti jong commission kila ai ka jing tho ke ba bat ke kam ki office menta hoy menta ka snen ngala clear secretary ban ai da ka jing tho la da long ga bala andre yong Nyemla ban le kum tanamar la bon ki para bengai kela sutho haka mobile kela su ada ka WhatsApp tesenong gendong bon ki bam la ban penon kam na kam ta network la se phim yo gitu ki i benta jong ka jing duai to la da phim pat yo mentaru phim sayo hadin na je badon kila ban duai ki poru ngakwa ban kedeulai keligi mat bandon bentalang haka commission bandon benta haka commission ya ka ba ka balang kala pen renti ka banang kong kalong banyalap banle yalap pila banong kumno ngin le yalap Ndai mapi ki para bengai pila ban le kata. Ndai tang ki missionary ki bala pha de ka balang. Ban yalap, ban le yalap. Ka balang ke jong ble kan ne ka roy fitip namar baka de ka balang ka ba yalap. Kum ka ne ka senong jong pi menta pila don ki para bengai kumba si pau yeng ye. Kela da pi don ka mensim yalap. Pek keno ka senong hajan senong jong pi hang ne kebab dan para bengai iwairu. Kebab dan ke bengai iwairu. Pelala ken cipau teliki ying hakanega balang. Pelala ben ye perkat. Yang in pelong jing sengelap ha kate ke senong. Badaga taga ba pilet kumta pila don bentaken haka commission.
Ndai tang ki missionary ki balapa. Nakan mau ke por bangadang kena samla. Kebangadang kam kena. Hasnong kebangadang. Haga balang boleh amutong warja dia. Ki prabangai ki ya keren ki ong yang le jalap. Sya kata ka senong nong bare bom dan prabangai iweru. Ngile Pitip ngile kumno ngisong ukau uktung kado kad badan kam. Marmar laga jingra. Weura daga wega jingra, weura daga wega jingra da pohe to jeka jingseng ya pleu lang ukau haju ya bo lang ga ketung haju bo lang ga do haju baro kitar gitar tagi long kemi kum kinong semar lem ki babyang ki long nong set dapat sengau tenam ba lesi pimpat jua sengau ha ga juk jong pi menta ka bokum ga ta ga jing tre mission nrenga sem ga jing tre mission ga ba krautam ka we ne kita ban yalap ban le yalap wat ong banimla ban yalap lek pla ruai pitang sur ruai ga jing ruai semen sim hitip ka bor ga jing ruai ka pen im ya ki breu ki biyo sngau da ka ma chengai urang ba balang jungi hene hamba danung bang ngalaju pla ya kata ngala kli u ha ka we ga por ha ka por jong pi kumno PIT pi kelak bomot sautrai wong na pastor nga kelak bomot na ka jing ruai semen sim mde na ka jing yalap jong no na ka jing ruai semen sim ka bomot ka jing ruai ka yalap ya ka gospel ada phile ha ka no jeka phim nang ban yalap surwai ruai ban kata ka jing ruai ka sur ka balek sa gitu ki bro ka kit ya ka khobor jong blai ban pen kan mau ya ki wong ka ten ka bakit nang ne ka jing ruai wong pop kan nom yo rung hanta pop kan nom yo rung hanta wong rung ka ta ka ten jong ka jing ruai ha ka donut jong ka kta ya nga tiba erang ba balang tiba ba ayu tu ha ba mit mensong ba mit mensong ikalah demut karsati sorry ba mit karsati ikalah ke bamut na ka jingruai jong ka balang ka jong pre ka jingalap legyalap lane yalap hilapan yalap marmet hilapan le yalap da ka balang hilapan le kumno ban pen pau ya kata ka jingalap na pi kata ka dei ka wei na ki commission ka bangi de bendon mentalang ka kamram ki banged bandon mentalang ha ka commission yalap ban le yalap ka baar ka kamram jong ka balang ha ka commission ka dei ka jing duai kom ka balang wadu klet bad duai na kam ta ka commission lada pikan mau ye ki missionary kan mau de ka kerteng kat ke bapula bang tip jer de ka kerteng jer de ka snam hitip haba pipelong jin duai ublei unlor kalem matki sekeceka ka bakitrei kila bendang ginong sun kila bendang ginong pentut kila bendang ginong penuit mereka jing duai jong pi kan her sya kita kibadon haga jeka kaba keren ne ka tin kita ublei haga bor ga jing duai om dan ke bomla ko mengile keren meni la ya lam yengi ga jing duai baka bor ga jing duai kalong ke ba kle tame i bor jong kino ki wan yele persya ya ka jing nget jong ki banget ke bor ga jing duai ke pelat yaki na kita ki jing kadang go we ga jing thu khana ke bala kam slam kadang pule da ga jing tho ong la don arngut ki breu ki jong blai ki batre ke kam jong blai ki bala long hi kum ki missionary ha kita ki por la ong kadang jengai ba kasor naki ha ka ba ki bu pisa sepo bang ki leg ban roy ka pisa jong ki ba kin pendon kam ka kam jong blai long la budin yaki da ki nong tu ba ki nong lute Kinong tu kinong te kila yo i ki bagi lai sabang. Padhado kin dami
Yo i bekilami. Kala day ka por janmit. Namar ke jengah ke senong jongki. Ihak bangsa hasitang lenti. Om dan ying beriu hantah hari klau. Ilek bangsa hantah pori klau. Kumta shwa bagin tia. Kilakit kepisa kambon namarba. Ban nom lek bon sen sata sebang. Kila rak kepisa kambon. Kila pelong ni dua shwa bagin tia. Bau bleng sumare ki. Bat hadin kila dua. Kila ya tia no. Parhaga taga por. Ladan gawai ka balang. Kam jan nang ta. Kipelong din duai ya kini ki syakri ki jong bulai. Kita ginong duai kidang kan reungut. Haka taga jinya seng duai jong ki. Ki om tongin duai ya kita ki breu jong bulai. Ki bau bleng sumare ki haka kam ka jong. Haka taga met. Anda bakile yo tia jar kita kinong luti. Kila yo iya ki kitai. Anda bakile na kila poy hajan. Lami da ki sipai kan rewot. Kiba ker saudam yaki. Bat kita sipai kiba biang ki sulai ki manjong ki biang. Bat kila pek sadin kumba pek kini ki pulit mang Amerika pi hipor yela football. Ki pulit Amerika kin ju pek ki sete football. Ki pek da gadin ki pek seto ya dan nangsun. Nangai piju kata. Kita ki sipai ki maap ye kini ki arngut barok saudong kita ki nolutik tang siyo iya kata kila marek kila pet kila septina ani leng kini ki don sipai kila laim na kata kajing syaluki slem bahadin katu kan nepor ladon way na kita ki nongtu ubalakala ke bamut. Uya kendo ya kita gibreu ki jong blai. Ukan mau ya kita kapol kaba ubud din yaki. Usa kli yaki. Usa ang yaki hak to ka med ngila bud din ni pinado kan nongba. Hashtag nanti pi samit em ki ho ngi samit. Yang ngila bud din ya pi banlute. Be hak to ka med don ki breu ki baap pi don sipai ki baap pi kan breu. Hadin kata ki sabana ki prabengai na kata ka jaka na kata ko waga jaka ki pelong di duai na gamta jongki kabor jong ka jing duai haka commission kanong ka bah khli tame lada pidon kanu kanu ka por ka pilong jing sang duai haka balang jong pi hang ni kan mau ban duai na gamta ka commission lada pi kan mau ban jer kerteng ya gitu ki lang commission juga balang jer ada pinkan mau banjer kerteng so duai kelum ru kebiang duai nagam tagi ba tre mission haka kam mission kede kam ke hadu kata-kata kindang ki jeka ke bakin let bakin sabe kindang ki por ke bakin let kinam pediang yaki kindang ki por ke bakin pediang regen ong banyalap te wat yalap haka por ke bingilet sekar biang long don ko wege strong ka basat kenya breu bahanta laong ka por handai nila lek ni le kindo yo kang bora bat ni laong bangi de kin nong yalap kalong nem bangi yalap menta sipor ni ong em hande strong ngem saban yalap kum kita kiji kendo kilaban jia nagataga daw kum ka balang bangin don bentalang haga commission pelut por banduai haying duai nagamta ki syakri jong trai hapo jingseng haying mane duai nagamta ki syakri ki jong trai namar ka jing duai kadega way nagabanta jong ka jing trai sitam ya ka ban yele nagamta ka taga kam ka bakraw ka jong trai ka bor jong ka jing duai badaga jing duai kan yarap ya kita mission bi jong ibaro pat ka kam ka jong blay kan roy kan ya sepran kebenta ke balai na lor ban yalap ban le yalap kebenta ke baar ke mengile kren ban duai ban dan mentah ke commission ke balai ban dan mentah ke commission kede ke baai se kam jong ke balang ke pelong kenang ya kan ke mission tonde hitip
ke temai ba jongka nalor ka ban yarap haga jing duai ban kan mau ga commission re ka jing ka wai na ki bantai ka krautam ba ka temu kalong ban ai sa ka kam jongle habaro ki balang hapo ke mekhala basam on da habale pen poilot ya gini jing ai ngo ki bangi shim jingan chau bangi shim aban pen poy ki sa ka office kila poy da ki lak nakata ka daw kalong ka jing kersan ya ka kam jongle ta kani kalong ka wai na ki banta ban pen pau bangi it ya ka kam jongle kade ka jing ai ka kam jongle apostol Paul ang sa ginong Corinth but ai kano ko ba pitmo ka dono jompi to ai dagata daga ba penbor daga ba penbor ndai daga ding tmo ka dono namar ubleu I yo ba ai daga ba kmen ada pi ai daga ba red arrow haba pi ai daga ba kmen kata kadai ka kam ka ba pensngo ba yo blei bawang commission ka de ka dono blei ka bot habau bleu yo I ba pi lap ba pi dwai bar habau yo I ba pi ai sa ka kam jo ka dono jong blei ka dap da ka jinkmen pat ka dap da ka jing snawi na kan to yo pi ki prabnget ha ka ne ka balang hai ai ba ka ne ka sni ka bangi ya ban de kren ya ka commission bandang banta haka commission kini lightly what kelet iki ban yalap ban le yalap ban duai nagam taga kam jong try bat ban ai saka kam jong play lada don na prenjo pi ki bang paju ai meno bo haka donod kan pa kumbale ka balang hambe ka dunia balang hambe ka dunia laong ka balang ka baduk hadu kata andre ki don ka man sem ai ki kan pa but onda habala de ka por ki sa ai ka kata sa ka kam jong play nagam ta ka commission what club kini lightly ki mat ki ba pindam bentalang ka ba ngindon bentalang ha commission da ka bingile kumdi utrai unkarku ya ka kam jong blai hapo jong ka assembly na yo snel ka kubor na ka way ka snam che ka way ka snam ba ka commission jong ka balang jong blai mekhala barasam kana yak shaprang da ka jing san lang ki parab ne ban ya don bentalang ha ka commission ka kam ka jong blai tongin pen kmen ka dono jong blai marlaong ka mission ka de ka dono blay to in penkemen ka dono blay da ka bagi don men sim ban ya lap bat ban le ya lap bat ban don men sim ban duai bat ru ban ai sa ka kam ka jong blay to blem kar khuingi lan ba ka de ka jimpen kan mau ka bamenta try mi rap dingi in mi na ka ga jingasang ibreu ke ba ya ka kam ka jong blay ha ka kam mission bangin dan bentalang baka commission hagi por baro wajuang kumnung yin laban de ya kata da pimla ya ka wei pila ya ka wei da pimla ban ya lap duai da pimla ban duai ai bei simbanta gini baro lai tendi kan long ge jigar ku baru blame nangar ku pi haki ke baro haba pi ai so blame da ka bakmen ka jing ai jong pi blame pedang sengobha baru blame nangar ku pat ya pi hagi por baro jong ka jing to try unkar ku ya ki nek bental jong ka jing slot haga de ka jambe nagam ta ka buram jo amen but amen